Ha ka round of 32 yn ïakynduh ka Argentina pyrshah ïa ka ri kaba rit kaba dang rung World Cup nyngkong mynta u snem 2026. Kata pyrshah ïa ka Cape Verde ha ka 4 tarik July ha ka por 3:30 mynstep. Katba rung round 32 sa ka Portugal mynta. Bad haduh ka por ba pynlait ïa kane ka video, 26 tylli ki tim kiba la rung sha ka round 32, kiba dang sah ki dei sa tang kumba hynriew tylli. Kiba la rung sha ka round of 32 mynta ki dei kine: South Africa, Germany, England, Argentina, Australia, Bosnia, Brazil, Canada, Cape Verde, Colombia, Ivory Coast, Egypt, Ecuador, Spain, United States, France, Ghana, Japan, Morocco, Mexico, Norway, Paraguay, Netherlands, Portugal, Sweden bad ka Switzerland. Sa tang kumba hynriew tylli kiba dang sah kibym pat don ha kane ka list. Katba ha ka round of 32 haduh kane ka por ba pynlait ïa kane ka video, ka jingïakynduh jong ki tim ka dei kumne. Ka South Africa kan ïakynduh pyrshah ïa ka Canada, ka Brazil kan ïakynduh pyrshah ïa ka Japan, ka Germany kan ïakynduh pyrshah ïa ka Paraguay, ka Netherlands kan ïakynduh pyrshah ïa ka Morocco, ka Ivory Coast kan ïakynduh pyrshah ïa ka Norway, ka France kan ïakynduh pyrshah ïa ka Sweden, ka United States kan ïakynduh pyrshah ïa ka Bosnia, bad ka Argentina kan ïakynduh pyrshah ïa ka ri kaba rit kaba dang rung nyngkong ha kane ka World Cup tang mynta u snem 2026, kata pyrshah ïa ka Cape Verde. Te to ngin sa peit sa kumba katto katne tylli ki tim kiban sa dang rung sha kane ka round of 32 namar ki jingïalehkai ki dang sah. Kata sa tang hynriew tylli ki ri kiban sa shah kynthup lang ha kane ka round of 32. Ha kaba haduh lashai ka sngi U Blei yn sa ïoh lut ïa ki list jong ki tim baroh bad ngin sa peit ïa ka jingïakynduh jong ki tim ha ka round of 32. Khublei shibun.